Unong thawaan jong ka New Zealand ulay kando ya ka jeng syabeng da ka jeng ki baslur haying dorbar thawaan. Ha ka senjam ka bodon bor bat ka ba ompat jujia meno-menuru ka dikhot jong ka jeng dorbar jong ka New Zealand ka lura max lord max klor kalapan kendit ya ka jeng dorbar da ka ba pen I ya ka dorling khu jong ka pan pen su thu ya ki pai pa sapang ki jeng ma ki banang roy jong ka deepfake technology ka jeng le ka ba phla kala ja khat sau tarik jong banai me ha ka por ba ka max klor ka kran sekinong thawaan da ka khubor ka baslur ka jeng pron kam baklai ka jeng start thmai pan pen mi I ka jeng tho ki basai ki bom don jeng menjur ka dai ka jeng ma ka bakrau ka baki an ba menta kem patla ban panyan da ka bapat ka dorling khoj balasna da ka digital ka balasna po san minute ka max klor kelapan sai sa ka parliament ka ne ka dai ka dorling khoj jonga ya ka ne ka dor la pendum da ka benta ki jeng pen bana pai pa ndai kala ino ya ka jeng kta ka bane hakinong thawaan ba kinong pet kai kumjo ka jeng thmu jong ka kalong ban pen isai hadu katno kalong ka basuk ka ba pen ngai ban pen me ya kum kini ki jeng tho balapan kala da ka ba pen kam de ki digital bat kumno ka ne ka pu jeng ma ka ba jor bha ya ka jeng long simet bat ka ba pen kulmar jeng mot kham tam e ya ki kan thei bat ki ru pok mat na ka benta kinong sya le ben kalong ka ba pen ja burom bat pen jot laong ka max klor ha ka jeng kran jong ka wala ngatep ba kam dei ka ba sisa ka ai hangai ka jeng sngo sher khai ban yang hang ne bat ban bat ya ka ne ka dor jong ngai haden kata kala sam ka chu ka dor ha ka Instagram da ka batho menta ka sngi ha parliament ngalapan I ka dor baling kho jonga pan pen I hadu katno kilong ki pasisa bat ki basup pan thau henry komno la panon kam baklai ka ban pen stom ben ki priu ki anjungi ki don kam ban yu kam ha ka jing kran jong ka Sky News ka MP kala patai ka te ka por kom ka ba sher khai sibun ndai ka jing long sisa jong ka kala pan long I ka ban sngo janjar sibun na sngo ba ka don kam ban le bat ban pen I katno ka ne kamat kalong ka pakhia hadu katno kini ki dor kila ban sna da ka basuk bat hadu katno kila ban long ki ba pen ngai kala ong ka max klor kala yalam ka jing sya kanno ban pen kalai ki an ki bla don lupa ha ka bede bat ka jing samdur klam jing menjur da ka ba kersan ban pen rong I ka jing tho bathok hapo ki an ki ba khang manta ya ka jing sam ki dorling khoj ba sisa klam jing menjur ki defix ki la ban long ki ba pen men sau kumju teng teng khambun bani ki dor ba sisa kala kan tho ki bru ki la ban sa pen rong ha baro ki ja jing pen thot ki jing thok ki jing pen jot ya ka nam jong bru ka jing ko jing khia ha ka por perkhan bat ka jing sngo singan kalong ka ba sisa bha ka an ka bala terwa da ka defix bill halor ka jing pen jot ba jing penon kam baklai ka digital ka wat ban pen long kam runar ya ka jing thau bat jing sam ki jing tho bala pen me klam ka jing menjur jong nong sakta da ka ba penon kam ya ka jong ka dor bala pen kala digital kom ka nuksa ka max klor kala pen kesan bawat la ka teknologi hi kam dei ka nong shun dai ka jing penon kam baklai ka da ka banta ban pen stom ben dei ban pen bet kerke ka jing le jong ka wala ka long ka ba sung si hadu kata kata lai ro kom ka jing pen kan mau ka ba slur bat ka ba don kam ka ba kring ya ka jing perkhat ha ka ri bat ha ka perthei ja ka jing don kam ya ki jing ya da digital ki ba kham khlan ha ka ba ya ka jing sisa la ban pen long thok da ka ba pen ngai tang da ki minen